Kublai pi baro sa katup kubor jongi kadon Bosco Media Network kimat bakong san menta kasngi kilong kentu ulat ka Meghalaya yaki nong shong snong ban pediang ketika COVID shield kum kala dia dan ok nyang jimpang COVID khat khandai kentu kinong tre ka 108 emri ya ka nong mi khmat ka yeng dor bar thau an ka Meghalaya ban ya tai ya ka jing e jongki hakane ka dor bar mang tengka beteng jing sha than kinong hikai Meghalaya Government Lower Primary School Contractual Teachers Association Tementang ini apa sih kubor ke bakambanya. Hene kasngi kata kalai terik ulaber arjar arpwe ulat ka Meghalaya Satya Pal Malik ulayo pediang ketika COVID shield banding kong Haganis Das Government Maternal and Child Health Hospital Shillong. Habakran syakilat patai kubor ulaong ba usngo sarong banyo pediang ketika COVID shield balapan mi nakari India. Habayade berkani ula kenturu ekipat ba bagi dei banwan syakmat ban syeme katika COVID shield klem dadon kanu ke jingting ni jing artatin namar bakalong ka we ni kila riada nau khnyang jimpang COVID khat khandai. And our scientists have done wonderful job. We are giving it to several other countries and I am feeling very safe after this. Everybody should who's fit in the criteria should have it. There is no reason to fear or doubt. I'll tell them they should not waste even a day. Come and according to your number and have it. Hene kasngi kala terik leber arhajar arpwe kinong tre jo ka Meghalaya Emri Workers Union kala ai biang ka jing pen kan mau yaki ndriu phongut ki MLA ka jilla bakinya tai ha ka session ka banwan jong ka Meghalaya Assembly session ka banlong mentau banai bakani ka union ka dawana ka sarkar jilla bakan shimti hi ban penya ya ka 108 Abakran syakilat pathai kubor ka President jo ka Meghalaya Emri Workers Union ka Micro Linas Emle kala ongba ka union kala berngam ban penjur ya ke jing yaki ada ka sarkar kandang beteng ban ai kontrak syaki GVK lani kinu ki company. We have come here together again. The same like we have already come in the last press conference we have already informed to all the public about our agitation or our fight. So as for now, we have come here together to remind. As in the last conference, we have already informed that we have sent a letter to all the 60s MLA to the of the Meghalaya, of the state of Meghalaya, so that they will not privatize this service that we are working right now in our state. Kinohikai Meghalaya Government Lower Primary School Contractual Teachers mentakasni kila beteng biang ya kejingsha tangan jengki Hamadan Malki Shillong ban pensngau ya ka sarkar bakam dei ban be kam yaki tang nakadaw bakim shamla ban pendep ya ka Meghalaya Teacher Eligibility Test Examination kini kinohikai kila penlong ya kejingsha tangan jengki hapo kalama jo ka Meghalaya Government Lower Primary School Contractual Teachers Association nakadaw ba ka sarkar kadon ka jingthmu ban thung kam hikai no ya kita ke bala pendep ya ka MTET examination haka jaka jong kito kinong hikai bala pendep ya ka diploma in elementary education jing penlong jongi ka ne ka hongga strike kalong ba idon kata daw ka bakraw kabang ni kum kinong hikai contractual association ni don ka jing ka bakraw ka bala hakini ki khendep sngi ki bala dap ngitep ba sarkar ka mut ban weng no ingi nakakam kabang laikai bun snem udon utu bikai sisnem arsnem laisnem sausnem sansnem bat kumta terter bat hakani ka por la thmu ban weng no ingi kum kinong hikai kala penlong ingi ban don hapning ke jing ka donut ke jongi kala chrun kumba ong ka tin ke jongi bat ka jabing ke jongi kala sok kerdot kini aki artli ki benta dan bok kim dei ki dikhot met ki bashabam ki dhanrei ki dikhot met ki baspo lada ki dikhot met ki bashabar let's say lada ngi shong hajan ding ru la kem ding hi namar kata ngasno ban ai khublei ya phiru namar lingba ki jong phi ki long kinu pen sapriang kita kinu pen sngo ya ka ei ka bak ya ka ei ka ya ki bor ki bahalor bakan sngo thu lam ya ka jing ka jongi lakata snem ngila hikai
lakata shanungen lait nakane kam ladan pendu no yang i hakane khliman namar kata ngidon kam ya ke jingaram bat ya ke jingada labun snam namar kata ken ngidon kam ka sarkar ka balong kum ka kemi ngidon kam ya ke jing sumar ya ke kemi ngidon kumba ong mende unong hikai ba asnam mai snam lada dei ki khun ki jongi kiban kiba arsnam laisnam sausnam lada on be no yangi na kata kaying sanukin lai kita kiba arsnam laisnam sausnam hadu sipkosnam ru sanutin lai handai haswa ban be yeno eno handai don kam mana penbit penbiang shwa kenang bakita ki kun kenlong ki kun ki pura hato don mo ke sarkar ke balong kum ke kemi hakaying ke paki ke dulan mental kelak khot yang i syakaying banai syong lang banai sa lang baroi sikatas nem ngiladon ke jeng saat ngiladon ke jeng rem ngeliat tia lang hakawai ke jeng tia ban menta kemun ban be no yang i naka bakum kata kaying hato sngodai mo wat langi dapat kat ya kita kinong belah sengi di bawan belah ke yang kejonga di bawan belah ke yang jongi ban be klem ka don ka dau ka babiang kalong ka ka basngo si hadu kata-kata Kinong tray juga maum lu Chera Semen Limited menta kasngi kila berngam ban penlong ya kijing ya ki lada ka sorkar kamle ya ka baha kam ya jongki kini kinong tray kila ong ba ka kamai kaji kala syakta haru kata kata bat kijing long jong kate ke karkhana penmi dau biladru kala hiar sendan hakini kisnam baladap nakada ka jingbam tre ban pen bahaya kani ka karkhana Hakabakran hakinong thokot khubor u president joka mamnu Chera Semen Employees Union uba SDing do ule thu ba kajing siu joka sarkar ka taka relief payment nakawai kapor shakawai kapor ban kamya hap satya bar katulop baki dei banyo ula ong ru ba sarkar ka dei ban siu no ya baro ki pisa bakinong trei ki dei banyo na sarkar penpawa fi ba ka kum ka jamitin ka ba yilong hak apru tarik jong mentau benai Februari aja alpuai ina siam dak wei karai kalong ban penpau syak sorga ha ke bi dei bar ka jinge ka jong inong tai ki pemerintah bar ka juga poru ka jinglong jong kan ka factory apo apo sora te kan ka MCR hi ka dei hi ka dei hi ka ba ka benta jong ka ru ka bala don padeng ka kronik la sing la banong ak vede baka problem joka kede na kata kadam kata kembaki raju iru apa ngilawan ru aka ni ka hangka straight ke bangia le itu ka jisan hangka straight aka sipotrik jong Disember kana ta azat arpo tu por ka bagi dai kan iru kalau hina kata ki krisis ke bangi kum kinong kahi baro lang ke bangi nanti kumbalai statan ni ni kedua yang jing nama bangi ni wa ya katolok Dengan itu lo perlu kadehi ke mengilakan na pospor na duki arja kapra daftar kada duki ni por ke bangtaru kalong ibangin bakla ibalong banginio te ka wei ka ba ka problem na ka bidai kan ni ka ka kosi kalong ba na do arja ka sau na do ba ka la implement yang ni ka MGP te ka factory yang te ka de ka ba ta yang tuyong te de na ta ka daw ka plan ka along very paralyzed Dia juga poru, kerana yang ki poru komendakan yang dia report mensuaru. Nilai idong kam gamot ingkum kinot kai nama pelai kalau bangi dua jengkermen kalau ngadong iyo iya ke status hakabidai jongka factory. Tekani ke status ka jinglong jongka factory kalau balai ba idong kam balai ya ka operation. Oi ki por ki balai nak kali ke government balai mensuar kala ya ka operation kartu kan ni. Ndai pada kamar kampak lah pada ban pendet kamar haborokoi abarokat kemati plans. Tidak nak kata-kata udah diagak kapkaru ni lapil siya ke sorga ka pemerintah bahkan take off yang rekam balok de operation na karanta ka bidai bahkan ke factory te taradu iporu ki pemerintah ru ngila jwa kedua baka sorga da ka por support ka ba ngilekan ni ke jingi ka nginong train na marba ngimio ya kan ke tulok akan pi ke bidai dia iya kan ke por mentang ikwa banong
sa sisian suwa bangin lek apo kan ka city ko mangila ayan ni apa ngila pun poilo support relevan authorities ibadin na kaliang ka government te kamju usha ki representative ibadin jong ka suara ba ka shira kumdu usha ki political parties ngila pun poi ya kan city kalong ba ni kwa ru ba lakum no kumdu kin taban no apo ka house ba bakin sim no ya ka rai ka ba tikana namar paling ni suku ba kata haka jika haka ni kayo kuat jong kidang pali ka perlong ini ba buon sian hi ni haban su wan pane kendu ya ke bor ki bahador ba kalong ka management na kalong ka government ru kumju orang isu tu ba ka government ru ka pemerintah ka dirap ini kombang yo iki ni yo ya kan ka relief payment te andrei pada kalong ba ni mna ba ban survey ka bang isu yo aha tu ka dur Badak itu ki kubor ngila poi sa kabakot tat hadu bang dia sambiang kublai shibun.